kajingja ka ba social kay lapanyap ya ka we ka pulit kan thei ha usnem arjar khat riu henrei la kem yu nong panyap menta usnem arjar arpusan te yam ta ngin snap ya ka ne ka jingja ba social kay balai hadu khandai snem ka simpor ban kem yu nong panyap khandai snem hadin ba ka assistant police inspector ka Ashwani Bidri Gori kala jar ngai na yeng ha ka bakadu ka ying bisar kala ai ya karai laban kedau ba une unong penyap ubadairu u police inspector u abhei kurunkar ubaladon ka jingya dei batka hakani kapor ula shaparap ha usnam arjar khandriu halor kani ka jingja ula penyap pat ot ka met jongka lingkhot lengkai bat brat ka shakawa basai hakani kapor kipulit kim sumalap satia yakamet yap ka jongka henrei ka hok kalawan kham hadin kacing perslam ka pen i hadu katno kar kom terkam jong kepulit kalong ka basniu kam tam haba we na kihi udon kti une unong penyap ubakerteng u abhei ubala yoru wat ya katakma na ka presiden na penta kacing sulur jong u ha usnam arjar khatnyau badla udei pa unong sakano hakatei kamukoduma kacing kali katarsa hakajubab komno ubreu ubala sakano hagi kam sniu unyo ya ka kusnam klem dapat pa ya katanrai jong u ka ba kam sniu shushu kalong baki pulit kim sum lamudui watang ya kamu koduma penyapriu hadu isisnem pura ha kata kapor ka jingtip ka pakongsan kila banjalo unong bisar ulak kentok jor ya katai ka jing penslam jong ki pulit bad uloong badai ban pensitom ya ki opsar ki balapen ya sniu ya katai kamu koduma ka jing bisar kala khot ya kane kamu koduma ka baduna tam naki baduna tam wat hadin balapen i ya ki saki ki baklan kum ka jing putin da ka Google Map u apei sum lapan pau ya kata ka dur kmat jong ka jing sufi hakapor balik wat ya kamet yap ka jongka kane kalapen lengo ya ki wepat ki puliat ki bayadon lang hakatei ka jingwat henrai kamla banyan ujor bakumno karukom terkam kala ino ya kahok hatu katnipor dai hadin khandai snem kahok hakapakadu kalapau kaying bisar kalarai bankem matsat patok yau kuble shibon ngin sekendu patha ki wepat ki video ki bakum kini soba subscribe ya kani ka channel